Te paralok, kane ka dei ka bri jong i mei, i mei ba i jong nga. Trep ba i i mei, kane ka bri ka khot, ki khot ïa kane ka bri, ki khot ïa kane ka bri ki khot ka Diangliang, ki khot ïa kane ka bri mo paralok. Ki khot ïa kane ka bri ka Diangliang, peit paralok, ngan sa leit noh sha bri. Ngan sa leit trei, ngan sa leit ïarap ïa i mei mo. Kane ka dei ka bri, ïa kane ka bri ki khot ka Diangliang mo paralok. Peit ngan sa leit sha ïing. Peit paralok, ngan sa leit noh sha ïing. Paralok, ka lynti jong ngi ka long kumne, ka khlaw rep synsar ne. I mei rep synsar ne, paralok. Peit phin ïohi ne, ïa lynti ne. Ban leit sha ïing i mei. Ban leit shane sha jaka trei i mei. Ne sha mo, shane ka bri mo, shapoh khlaw rep synsar. Ta ka daw nga wan shane. Paralok, phi ïohi ba nga ngam hangne hapoh ïa u synsar, hapoh dieng synsar. Nga wan shane hiar lynti shane paralok. Jaka trei i mei shane, jaka rep synsar, peit ne synsar. Peit phi ïohi une dieng synsar, peit phi ïohi ïa. Phi ïohi ne, peit ne paralok, dieng synsar mo. Katba nga ïaid, peit phi ïohi ne. Peit paralok shane, em te. Paralok phi ïohi kine ki jaka ne. Kine ki jaka sah miet jong ngi kane. Kine ki ïing jong i mei. Jaka sah miet jong i kane. Jong ngi ki jaka sah miet jong ngi kane. Peit kine ki ïing paralok, peit. Paralok, to ka ïing jong ngi kane. Sah miet kane khlaw. Kane ka ïing kane ka dei ka ïing sah miet hangne. Katba ngi wan trei shane, wan sah shane, wan bylla, wan trei shane, wan trei. Katba ngi wan trei, wan ei kumto te ngi sah beit ha kane ka ïing, ha kane ka mih ka ïing ngi sah. Por lyiur ngi sah shane hi, ha ka por ba wan pynkhuid synsar sah beit hangne ha ïing, kane ka ïing, phi ïohi kane ka ïing jong ngi. Phi ïohi paralok kane ka ïing batai. Kane ka ïing ba dei ba shna jong i mama jong i. Katba i dang im ha ka por mynshuwa. Mynta te ym don shuh lah khlad. Peit paralok kane ka ïing sah jong i, kane ka trep ba i mei sah ïing. Ka ïing rit kane, te ngi ïa sah kane, don ïa da, don ïa bun la sah 10 ngut, kano ngut, san ngut, hynriew ngut ruh long hi, ka ïing rit. Ne sha khlaw. Ne ka ïing ngi shna khnang ban ïoh ban sah, ban ïoh ban rieh. Shu da wan u slap da wan kano kano, te ngi ïoh ban shna, ban ïoh ban rieh mo. Da wan ki slap te ngi rieh hangne ka ïing. Phi ïohi paralok kane ka ïing sah jong ngi shane sha khlaw. Bun synsar hangne, ngi rep synsar hangne. Shane ym don ei, don synsar, don la tyrpad mo. Ngi rep tang la tyrpad, don tang ka sla tyrpad, don ke, tang ne synsar mo, phi ïohi. Peit to synsar, la synsar bun, to tyrngam, tyrngam. Peit phi ïohi nga bat ne, peit ne synsar. Ne u dei u dieng synsar. Peit te ka ïing jong ngi kane. Paralok kane ka dei ka ïing sah miet. Peit ngan shong ne ïa paralok. Oi, peit kane ka ïing jong ngi mo. Paralok peit kane ka ïing jong ngi. Ïa kane ka ïing, ïa kane ka jaka shane ngi khot ka Diangliang paralok. Ngi khot ïa kane ka jaka shane ka Diangliang. Ngi khot. Oi paralok, ngi khot ka Diangliang kane ka jaka. Phi ïohi paralok peit kane ka jaka, ngi khot ïa kane ka jaka. Ngi khot ïa kane ka jaka te ngi khot ka Diangliang. Paralok ngi khot ïa kane ka jaka ngi khot ka Diangliang. Mo paralok. Peit phin ïohi kato.